Hiroi try. Hallelujah. Ai kubli iji pi baro ki baju id ban ngap. Ya ki kubor lengba kaneka channel. Ya ka bau bleu la kerku. Ha ka bang iliwa ban sedang ya ka. Ha kini ki por ki beladep. Ngala ai ka jinya slok. Ban kren chapang ka jinglong jong ka jingrwai. Hagan ega janmit on peteng pat sa sin sa hiwat ya ki jinglong jong ka jingrwai. Hagan ega janmit menta nga kwa ban kren riutli ki jat jinglong jong ka jingrwai ki badon haka. Kabanengkong ka don kam ya ka jinglong barenti. Ka jingrwai ka don kam ya ka jinglong barenti. Habashna ya ki ktin ki day ban renti ka way ka subject nado basdang hado bakut. Namar kamlong ka badas ngeu day ban kle bon subject ha ka ju ka jingrwai. Ki don girukom kinong to jirwai haki por bala leno ngala pet bha bat ngala shem hagaju ka jirwai ka don lai sautli ki subject tenrega kambha la dalong ka bala ka way ka subject kan de tang ya ka way kata kolong ka bakam kodor habashna ya ka surru de ban long renti kat kum ka measurement ka ba de ban long la ka de ka 2 poles measure ne 3 poles measure ne 4 poles measure kum ta terter ka de ban biang thik kum ta namar ka jingrwai ka measurement jongka ka jing theo jongka ka long kum ka jingken kum baong arsen arsau kam de ban tam kam de ban duna kata galong ka jinglong ka jingrwai ka don kam ya ka jinglong barenti kababot ka don ka jinglong ka sur ka bala ban sngohun ka don haka ya ka jinglong baka sur jongka ka don ka jing sngaw hun leng ba kata ka sur ka bangyos sngaw habangirwai kum ka long kemi ka ba shadja shadjenta ka balatip yaw kiu kat no ban tep kaw kat no ban ai kat no ban penbiang ya ka rukom shet kenang ba kata ka jing shet kan long ka babiang ya ka ban bam ka jingrwai ru ka don kam ya ka ne ka Bynta habar wai de ban ratip kan no sur ka de ban wai kan no sur ba de ban wai knang ba ki bayar wai kin la ban wai nes ngautenat habar wai ka jingrwai ka don la ka jong ka jing theo jong ka how ki 6 nisher ki balada theo kat kum ka an thao jingrwai knang ban biang kisur habarwai lada biang uki habatho jingrwai ka jingrwai kala ban jem lane ka jingrwai kala ban kiu shapalat jong put jong ka Bynta jong ka jingrwai ha ka jing day ban bu ikiki jong ka negata ka daw ka don kam yaw kiu ban biang ban la ban ruai namar ban ruai don kam ban biang uki knang ban suk kinorwai ban suk ki padba habarwai yaka kata ka de ka jinglong jongka ka ba don kam ya ka jing sngaw hun
ka Bynta ka balay, ka don ka jinglong haka ka bakta haba kenut, ya ginyau teli kinut, ka balakot, mental effect. Kini ginyau teli kinut, kita kilong, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kini kinut, kidei ban biang haba kenut yaki, haba kenut ya kesur jongki. Namar, wei unut, udon kam, ya ka bor jong u ban biang. De ban flat, de ban duna nagata ka bor jong u ka badei ban kenut. Namar de na kinut, kabuwan kata kajing kta bat kajing sngauhun habar wai ya kajing ruai kawasaw kadon artli gijing long jongka jong kasur jongka kita kilong kasur jong kajing ruai kadon kawai ka bagi khodeka ka major kadon gawai ka bagi kot ka minor kalong ka badon kam bantip ya kane la hang ni mentale si da don por ban batailut ya kata tang baya kata de bantip kadon ka major bat kadon minor jongka kabanta ka babut kadon artli kijing kadon ka jinglong ka ba penkan mau na ka jingrwai ka jinglong jongka ka bala ban penkan mau lada pilek haga jaka shakri blay hagi jinseng tang surwai ya ka jingrwai pilas ngau tu kata ka jinseng kabakumno ka jinseng ya briu ne ka jinseng sngaungu ne ka jinseng ya ro paitlang namar ka don ka jing per bat ki nong yalam jinseng ki don ka jing perkhat lepa ya ka ka jing ya seng ka ba ki don kum takin ai ya ka jing ruai ki ba ya day bat kata ka jinseng bat na kata nakiktin bat kisur ba kami na kata ka jinseng ka penkan mau ya ki ba ya day bat kata ka subject ka banta ka ban riu bat ka ba khadu jong ka nega por ka ba manta ka don ka jinglong jong ka bamayan kata-kata ka jinglong bamayan haka ka jirwai ka don ka bor ban penkia ka walam jingko jingkia ki brew na ki jing pang jing kreu ki brew na du ki por ndai la juyetu da ka history ki don ki jing pang ki jing shitom ki ba haba ki di dawai kim kot haba sumar kano kim kot Henry da ka jingrwai haba ki norwai ki let ban ruai haki ka don ka jingta ya ka ban walam ka jing penkia ngakan mau mensua shisin ngalapuli ya ka wei ka kot kubor ya ka bala tho da ka ba ong kumni ha Egypt ndai ki nong yalap ki pendon kam da ki jingtem bat ki jingrwai bat ki brew ki yokia ki melung ba krau jong ka pertai ki juya thu ya kata lang bagi potri bagi tho bat ka history ka ya tho yengi hakis pa snem ki bakat pra kat kendai century ka ya tho baka bor ka jingrwai ka laban penkia na ki jing pang jing kreu
dasisya ka ktin ublay ka pansisya kata. Naka kitab ka banang kong Samuel kala nong ka bakan riu ka bakalay katsaw hadu arpulay. Laya tu bau David open kot yaw Saul na kajing pang jong ya ka bau la yo yaw mensim baman da kajing ruai ber kajing tem lapan kia ya usol na kajing sitam jong to traun kerku ya kada ka Bynta ka ba ngapen yos ngaw happy ya ka jinglong jong ka jingrwai hadin kato ka nepor on sakren ya ki Bynta ka badangsa sa kato ka ni sapang ka jinglong jong ka jingrwai ublay na ka Bynta ka buram jong amen but amen.